Khublei ïa phi ki paralok ba ïa shim bynta ha kane ka jinghikai niam jong ngi kaba man la ka taïew. Mynta ka sngi ka dei ka sngi nyngkong ba khadduh jong u bnai ba hynriew. Bad ngi sa jam sha u bnai ba hynñiew. Te ngi ainguh ïa U Blei na bynta ka jingkyrkhu, ngin ong noh la shi bnai kyrkhu ïa ngi bad u sa kyrkhu ïa ngi ha u bnai uban sa wan, u bnai ba hynñiew. Te namar kata ngi pdiang burom ïa phi sha kane ka jinghikai niam jong ngi. Ngi ngeit ka jinghikai niam kan wanrah jingkyrkhu kumba shait ong barabor ïa phi shimet ïa ki paralok ba phi ai bynta lem bad ïa ki imlang sahlang jong ngi kumjuh. Te namar kata kumba nga khot nga wer, kumba nga pdiang burom ïa phi, ngi pdiang burom ïa U Blei uba buh uba thaw ïa ngi, uba sa long U Trai ki trai, U Nonghikai ba radbah jong ngi. Te ngi pdiang burom ïa u da ka jingpule kaba ngan sa pule ïa phi na ka kitab jong u Jeremiah. Ka lynnong ba 29, 11 ter ter. Naba nga tip ïa ka jingthmu ba nga don na ka bynta jong phi, ong U Trai. Ba ka long ka saiñdur ba na ka bynta ka jingbha, ka jingman bha, ym na ka bynta ka jingman sniew. Ban ai ïa phi ka jingkyrmen ba pura na ka bynta lashai lashisngi. Te kumta phin wan ban khot kyrpad ïa nga bad phin duwai ïa nga, naba nga pat ngan sa shahshkor ïa phi. Phin wad ïa nga bad phin shem ïa nga, lada phi wad ïa nga naduh ka dohnud jong phi. Baroh phin sa shem ïa nga, ong U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Paralok ba ïeit, nga kwah ban ai jinghikai niam na kato ka jinghikai, ka jingpule kaba lyngkot nga pule na ka kitab Jeremiah, ka lynnong ba 29, 11 ter ter haduh 13. Kine ki symboh jingpyrkhat nga sngew ba shoh jingmut bad ba don jingmut bha ïa ngi. U Blei u ong lyngba u Jeremiah ba U Blei u ong u thaw ïa ngi da ka jingthmu. Te nga buh kane ka jingkylli. Hato ngi ki briew ngi tip mo kaei ka jingthmu jong U Blei ba u thaw ïa phi ïa nga? Ki don shibun ki jubab. Kiban jubab ki nyngkong kin ong ki don bun kiba tip balei U Blei u la thaw ïa ki. Kaei ka jingthmu ba U Blei u la thaw ïa ki. Ki don kiwei pat lehse ki bym poi pyrkhat ban kylli kum kane ka jingkylli, ban ong ha lade kaei mo ka jingthmu U Blei u thaw ïa nga. Te ka dei kaei kaba nga dei ban im hadien ba U Blei u la thaw ïa nga. Don pat kynhun kaba lai lehse ki bym tip ïa kane. Ba U Blei u thaw ïa ngi da ka jingthmu, da ka jingmut, u don ka jingthmu balei u thaw ïa ngi. Lada phi peit ha ka jinglong briew ba man la ka sngi jong ngi, wat ngi ki briew haba ngi thaw ïa kaei re kaei, ngi thaw ïa ka da ka jingthmu. Lada nga shna kawei ka ïing, ngam shna ïa ka ban shu shna for the sake of, ong phareng. Nga shna ïa ka da ka jingmut, da ka jingthmu, ban ka sa long ka jaka dem jaka thiah jong nga, ka sa long kamra, ka ïing ban dai nga na u slap na ka lyer, ban dai nga na ka khriat ka syaid bad kumta ter ter. Ka don ka jingthmu. Te U Blei na shalyndet, na bymjukut sha bymjukut, u don ka jingthmu balei u la thaw ïa phi ïa nga. Te mynta ka miet ngi kwah ban ïa mir jingmut ban tip ïa kane, balei U Blei u la thaw ïa nga. Mynta hi ngi la sngew U Blei u la ong ïa kine ki ktien, nga thaw ïa phi na ka bynta ba phin man bha, phin long bha. Ngam thaw ïa phi ban sep ei, ban shu long ei. Em. U thaw ïa ngi da ka jingmut kaba bha, ba ngi dei ban long kiba bha ha ka jingim ba man la ka sngi ka jong ngi. Kane ka dei ka jingthmu jong U Blei. Ka jingim jong phi jong nga dei kata. Te namar kata nga kumba nga la ong mynta, ïoh ngi klet shaphang kane, ïoh ngim tip shaphang kane, ïoh ngim poi pyrkhat shaphang kane. To ngin ïa puson kein. Ong U Blei u thaw ïa nga da ka jingmut, da ka jingmut ba bha. Bad ynda nga tip kata ka jingmut kaba bha, te ngan sa leh bha ha ka jingim jong ngi. Te ka dei kamram jong ngi namar kata ban tip ba kaei ka jingthmu U Blei u thaw ïa nga. Te kumno ngan tip kata kamram, kumno ngan tip kata ka jingthmu U Blei u thaw ïa nga. Te nga tharai ngi hap wad. Hap wad ki daw, hap kylli, balei U Blei u thaw ïa nga. Ka kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 10:12, ka don lai tylli ki jingong. U Blei u thaw ïa ngi ba long ki briew kiba sheptieng ïa U Blei. Sheptieng ïa U Blei ka mut kiba burom, kiba ïeit ïa U Blei. Kaba ar ka ong, U Blei u thaw ïa ngi khnang ban ïaid ha ka lynti jong u. Kaba mut U Blei u thaw ïa ngi ha ka pyrthei khnang ba ngan ïaid ha ka lynti jong U Blei, kaei kaba U Blei u kwah ïa nga. Kata ka jingthmu jong U Blei. Kaba lai u ong, u thaw ïa nga ban dup shakri ïa u. Kaei kata ka shakri ïa u? Ïa don kiba trei bad ngi, shait ong kine khynnah shakri. Ka mut aïu? Ka mut ki ïarap ïa ngi, ki ai ïa ngi kaba ngi donkam, ka mut ki leh ïa kaba ngi ong. Ban shakri ka mut ban bat ïa ki hukum, ngi leh kumba ong uto ba dei ban ong, bad ngi shakri. Te U Blei u thaw ïa ngi namar kata ban long ki briew ba sheptieng, ba burom ïa u, ba ïeit ïa u, ba dawa ïa u, bad kiba shakri ïa u. Nongthoh sha kitab Deuteronomi, lynnong 10:12. 10:12. Te namar kata ka jingthmu jong U Blei, ka jingthmu jong u ka long ba ngin bha, kumba ong mynta Jeremiah, ba ngin bha, ym ban sep ei, ym ban sniew. Haba ngi bha, mynta ngi sngew na kitab Jeremiah, lada ngi long kiba bha, lada ngi duwai ïa u, ngi kyrpad ïa u da ka dohnud, da ka mynsiem, un sngap ïa ngi. Peit. U Blei ba thaw, U Blei ba sumar ruh, U Blei ba ai ruh ïa kaei kaba ngi donkam. Te halor kane, u Paulus Bakhuid, ha ka shithi jong u sha ki nong Philippi, ka lynnong ba nyngkong, dkhot 6 u ong, U Blei ba thaw ïa phi, un peit ruh kaei ba phi donkam, un ai ïa phi. Hooid, U Blei ym shu ai ïa ngi ka shu hap na bneng, ka bneng ka jingbam shu hap na tai. Ka donkam ka jingtrei, jingtrei shitom jong ngi, ka jingwad buit ka jong ngi, kane katai, bad ngin sa ïoh. Te namar kata U Blei, haba u thaw ïa ngi, u peit, u sumar ruh ba ngin ïoh kaei kaba ngi donkam. Phi kynmaw kato ka gospel jong Mathaios, ka lynnong ba 6, 24 ter ter. Ki briew khuslai da ein bam, da ein dih, da ein kup, da ein sem. Blei, balei phi pyrkhat ïa kata? Balei phi khuslai? Peit ki sim, ki sim jong ka suiñ bneng. Peit ki syntiew, ki tiew lili ha ka kper ne ha ka pynthor. Kim khuslai, ki phuh ki phieng, ki ïoh la ka bam, Blei u pynbiang ïa ki. Ma Blei u don ka jingthmu. Na bymjukut sha bymjukut ka jingthmu jong ngi. Hooid, ngi donkam ban trei shitom. Ka kwah ban ïa pynlong shuh shuh. Ngi pule ha kawei ka kot niam barit jong ka Balang Khristan Katholik. Kawei ka kot niam barit. Kaba ka Balang hikai jingsdang hikai niam, sdang hikai barit. Hynrei kiba don nongrim, don jingmut haduh katta katta. Ngi ong ka kot niam barit, ngi don ar tylli kot, kawei ngi ong ka kot niam bakhraw. Ka mut ba kham jylliew, kaba ngi kham hikai kham jylliew, kot niam bakhraw, ka kot niam barit ngi ai tang ki point, kumno ban sngewthuh ïa ki briew, ka nambar 16 ka ong kumne. Kaei ka jingthmu ba U Blei u thaw ïa ngi sha kane ka pyrthei. Ïa kaban ei ka jingthmu, ïa kaei ka jingthmu, ka shai kumta, kaei ka jingthmu U Blei u thaw ïa ngi sha kane ka pyrthei. Te une u nong, ha kata ka jingkot, ka jubab ka dei kine lai tylli. U Blei u thaw ïa ngi sha pyrthei ban tip ïa u. U Blei u thaw ïa ngi ban tip ïa u. Da kaba tip ïa u ngin burom kham bha ïa u. Da kaba tip ïa u ngin ïeit ïa u kham bha. Da kaba tip ïa u ngin mane ïa u. Da kaba tip ïa u ngin leh ki kam babha. Ïa kaba u kwah ïa ban leh. Te namar U Blei u thaw ïa ngi da ka jingmut ba ngin tip ïa u. Kaba ar. Kaba ar, ong ba ngin dup mane ïa u. Ba dup mane ïa u, kaba ngin burom ïa u, ngin ïeit ïa u. Kaba lai, ngin dup shakri ïa u, ban ngin shakri ïa u, bad shakri kumba nga ong ïa phi mynta, ngi bat hukum, ngi kohnguh jinghukum jong u, ngin im kumba long, ba ngi dei ban long, te ngi shakri ïa u. Bad kaba khatduh ka ong, khnang ba ha kawei ka sngi, haba kut ka jingim jong ngi, ngin sa poi bad u ha bneng. Ngi poi bad u sha bneng. Te namar kata ka jubab lai tylli ka ong. Thaw ïa ngi ban don pyrthei ban tip ïa u, ban mane ban ïeit ïa u, bad kaba khatduh ngin poi sha bneng ryngkat bad u. Nga tharai kata ka dei ka nongrim U Blei u buh ïa ngi ha pyrthei shong basa. Ïa kaba lehse ngi ju poi pyrkhat. Ngi ba leit sha ki mane man la ka por ba long ka nongbud pura jong u. Ngi tip ïa kane, tangba kane nga kwah ban ong, ka long ka lad ïa ngi ba pynkynmaw, U Blei u thaw ïa ngi sha pyrthei ban tip ïa u. Te ban tip ïa u ngi donkam ban wad jingtip. Te ngi wad jingtip na ki kot bah, na ki kot niam, na ki briew, da ka jingpuson jong ngi hi lade, ba ngi sa tip ïa u, da kaba tip kham bha, ngi sa ba ïeit kham bha ïa u, shakri kham bha ïa u. Tip. Ba da kaba tip nga ong ïa phi, ngi mane ïa u, ngi burom ïa u, ngi bat hukum. Kata ka dei ka jingthmu jong U Blei u thaw ïa ngi. Shuh shuh ngin ïaid shakhmat. Ngi pule ha kitab Genesis, lynnong ba nyngkong 26, nongthoh ïa kitab Genesis u ong, U Blei u ong kine ki ktien, ïa ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur ka dar jong ngi. Ka jingthmu jong U Blei ba u la thaw ïa ngi ba ngin dup long ka dur ka dar jong U Blei. Te ka dur kaba khraw tam te. Ngim dei ka dur ka dar jong ki mrad ba ijli. Dei ka dur ka dar jong U Blei. Ka dei don ka dur ka dar ka jong U Blei ka mut ngi don ka jingmut jingpyrkhat jong U Blei. Ngi don ka jinglong jong U Blei. Ngi im ka jingim jong U Blei. Te U Blei u kwah ïa ngi ban long ka dur ka dar jong u, ban im ka jingim jong u, ban don ka jingmut jong u, te u thaw ïa ngi ha ka dur ka dar. Te ïa kaba ngim ju pyrkhat. We take for granted, ong phareng, ngi dei ka image jong U Blei, dei ka don ka jingmut na sha lyndet, sha lyndet. Ba ngin long kiba khraw ka dur U Blei, bad kaba kane ka jingthoh ka kwah ban ong, ngi dei ban leh kumno ban burom ïa ka jingkhraw jong ngi. U Blei u kwah ïa ngi ban burom ïa u ha ngi da lade, da lade, namar u don ha ngi, ngi dei ka dur ka dar jong U Blei. Ba lada ngi sngewthuh ïa kane, ngi kiar na bun ki jingleh ki bym long, kiba pynjaboh ïa la ka jong ka met ka phad, kiba pynjaboh ïa kiwei pat. Te ka jingleh tohmet ïa la ka jong ka met ka phad, te kaba leh tohmet ïa kiwei pat, te kine ki kam awria, ne wat ha ka rukom ba kham shyrkhei, ka jingpynïap ïa ki para briew. Ngi dei ka dur ka dar jong U Blei. Ki paralok ki dei ka dur ka dar jong U Blei. Te namar kata U Blei u thaw ïa ngi ba ngin pynsngewthuh ïa ngi ba ngi dei ka dur ka dar jong U Blei. Kaba bud, ngi pule ha ka Salm ba 8:5. Nongwai Salm u ong, eh u briew, haba ïarujor bad kiwei kiwei, haba khadduh u ong, u briew u long kham khraw ban ïa kiei kiei baroh. U briew u kynrad jong kiei kiei baroh kiba U Blei u thaw. Bad u pher na U Blei sa tang khyndiat. Hei, ka jingthaw jong U Blei, ka jingthmu jong U Blei ba u thaw ïa ngi ba ngi long kham pher tam na kiwei pat, ngi duna tang khyndiat na ka jinglong U Blei. Shisha, phi i ka jingstad jong ngi, phi i ha kane ka juk ba mynta, shyrkhei ki briew ki shna kine ki computer, ki shna kine ki mobile, phi ki tiar barit kumno ki kren briew, kumno ka sur jong ngi ka da ka haw haw, ka sur jong ngi ka leit ka leng ka leng, lyngba kine ki tiar ba shna u briew. Ka mut sa tang khyndiat ba ngi pher na U Blei. Te U Blei u la ai ka jingkhraw, u la ai ka bor, ba u la pynkup bor ha ngi ban long ki kynrad ïa kiei kiei baroh ba la thaw. Ngi klet ïa kane. Mar ngi long kiba khraw, kham pher tang khyndiat U Blei. Te lada ngi tip ïa kane ka jingthmu jong U Blei, ngi sdang leh bha shuh shuh ha ka jingim jong ngi, ba ngi dei pher tang khyndiat U Blei, ngi long kum U Blei. Nga tharai ngi pher na U Blei tang khyndiat, ba ngim lah ban pynim, ngim lah ba, ynda la ïap ngim lah ban pynim. U Blei u lah ban pynim, U Blei ba ai jingim, U Blei ba ai jingïap. Ngi stad bun kiei kiei, dei ban pynim, ba la ïap ngim lah, dei ban ai jingim ngim lah, dei tang U Blei ba. Tang kata, dei kiwei kiwei ki jingstad, kiwei kiwei jingïoh shyrkhei ka jingstad jong ngi ki briew. Te u ong ngi pher sa tang khyndiat na ka jinglong jong U Blei, ba ngi long kiba khraw haduh katta. Te kane ka dei ka jingthmu jong U Blei. U Blei u thaw ïa ngi ba ngin long ki briew kiba seisoh. Phi kynmaw ha katu ka gospel jong u Ïoannis, lynnong 15:16. U Ïoannis u thoh, nga la jied ïa phi ba phin dup seisoh. Ka mut ba u ong kumba nga ong mynta, nga thaw ïa phi ba phin dup seisoh. Ngam thaw ïa phi phin seisoh, bym seisoh. Phim seisoh, nga thaw ïa phi ban dup seisoh. Ka jingim jong ngi shisha. Bun ka jingim jong ngi long ba seisoh, namar ka jingdon jong U Blei. U Blei u la buh ka jingthmu bad ka jingtei shitom jong ngi, ngi long ba seisoh. Kane ka dei ka jingkwah jong U Blei ba ngin long kiba seisoh ha ka jingim jong ngi. U Blei u la thaw ïa ngi shuh shuh ban long kiba, da ka jingthmu ban thaw ïa ngi. Kawei ka jingithuh ba shisha ïa ngi. U thaw ïa ngi ba ngi dei ki nongïaid lynti ha kane ka pyrthei shong basa. Ngi dei ki pilgrim. Ka Salm 119, 19, ka ong, ngi dei ki pilgrim. Ki nongïaid lynti naduh kpoh i mei, da ngi la mih briew sha kane ka pyrthei, da ngi la heh la san, la kut ka rta jong ngi ha kaba khadduh, la phai sha U Blei. Te ka jingthaw jong U Blei ïa ngi, jingthmu jong U Blei hangne ha pyrthei, kumba nga la ong mynne, da la dep kito kiei kiei baroh ngi leit bad u sha bneng. Kumba U Blei u thaw ïa ngi da ka jingkhraw ba da la kut ka jingim jong ngi hangne, ngi leit ryngkat bad u sha bneng. Ngin don ryngkat bad u. Ka dei ka jingthmu jong U Blei. Um kwah ba ngin sah junom, kwah ïa ngi ban sah shipor. Ka pyrthei kaba ngi don, ka jingkah sah ba ngi don shipor, ka long ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka jingim lawei. U Blei u thaw ïa kane. Bad ngi i kata ka jingshisha mo. Ngim ïaineh sah. Ngi wan ngi leit, ngi don mynta, ba shuwa jong ngi ki la leit. Ngi sa leit sa wan ba hadien jong ngi, shaei ki leit, ki leit sha U Blei. U Blei u la mang, U Blei u la thaw ïa ngi da kata ka jingthmu, ngin shong shipor bad ngin leit shong basa. Ngin leit na ka pyrthei shong basa, mo ban ong, leit sha ka jaka ba jaka shong ne U Blei. U Blei u thaw ïa ngi na ka ktien Khasi, ka ktien tymmen jong ngi, ban leh bha, ban im bha. Kata jingkwah U Blei, ban im bha, ban leh bha. Im ka jingim babha, ban leh bha kam la jong, leh bha kam kiwei, leh bha jingïadei bad para briew. Kata dei ka thong U Blei ba buh ïa ngi. U Blei um shym la thaw ïa ngi ba ngin im sniew, ngin im ka jingim kaba sniew, ngin leh sniew ïa kiwei. U thaw ïa ngi ban long ki nongleh bha, leh bha kiei kiei baroh. Pat halor kane nongrim te ki tymmen hyndai jong ngi ki ong kumno, im tip briew, im tip Blei, srap. Im tip kur, im tip jait, srap. Kamai ïa ka hok, kynshew ïa ka hok. Kamai ïa ka hok, kynshew ïa ka hok. Kata shi kai kine ki kong jong ngi, ki longshuwa manshuwa jong ngi. Kaba bad ba nga ong U Blei u ong ïa ngi, leit sha pyrthei ban leh bha, ban im bha. Ban long ka jingmyntoi ïa phi, long ka jingmyntoi ïa kiwei. Kumno? Kamai kiei kiei baroh da kaba phi kamai hok. Dei ba nga da ju shim ju tuh da kiwei pat. Nga im ba tip ïa ki briew, tip ïa U Blei. Kaba artylli ki jinghikai ba U Blei u hikai ïa ngi, ba artylli ki hukum. Ïeit ïa U Blei, ïeit para briew. U Blei u buh ïa ngi sha pyrthei ban im bad ki para briew. Im tip briew, im tip Blei. Im tip Blei, im tip briew. Ngam lah ban im ban im tip ïa u briew, ïa U Blei ngam tip. Ngam lah ban im nga tip ïa U Blei, ïa ki briew ngam tip. Kam lah long. Te ka jingthmu jong U Blei ba u thaw ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, ka long ka jingim ba im babha jong ngi. Pat halor kane ka nongrim Jisu ba wan sha kane ka pyrthei u ong kumno, nga la wan ban ïoh jingim ba pura. Pura ha kane ka pyrthei, pura ha wei pat. Mynshem taïew nga la ong ruh, ngi la ong ruh, ngi la leit na kane ka pyrthei shong basa, ngin ym leit marwei, ngi leit bad kiwei. Ngi im bad kiwei, ngi leit sha U Blei bad kiwei, ha ka jingim man la ka sngi jong ngi, ynda la kut ka jingim jong ngi na kane ka pyrthei, ngi leit sha U Blei. Te namar kata, ngan ong, lada nga summary, nga ai ka summary, ka jingthaw U Blei ïa ngi, ka jingthaw bad ka jingmut. Te ngi sngewnguh ïa u. Ka jingkylli mynta, nga ong mynne, hato ki briew ki tip? Nga ong mynne ki don kiba tip. Ki phai sha ka jingim. Jisu, U Blei bad u briew, u tip. Ba u don ha kane ka pyrthei, namar la phai u da wei pat. U don ha kane ka pyrthei, namar u leh ïa ka kam jong uta. Ta ka da gospel jong u Ïoannis, lynnong 9 saw, ha don hangne ban leh ïa ka mon jong me. Ka kitab sha ki nong Hebru, lynnong ba 17, hangne nga don ban leh ïa ka mon jong me. Kaba 10, hangne nga don ban leh ïa ka mon. Te u sngewthuh namar kata. Blei u phah ïa nga ban leh ïa ka mon jong u. Ka jingthmu jong U Blei ïa nga ka dei kane. Te ki briew ki tip. Phi pule ka jingim Ïoannis Nongbaptis. Wei na ki briew ba kha phylla na phylla, na baroh kiba la kha sha pyrthei. Ba ka kmie ka pun ha ka rta kaba la tymmen bha. Ba la kha ïa u, por ba u kha ïa u. U Simeon u ong tip une u briew u long kumno, u long kyrpang ne kyrpang tam. Ïoannis. I phylla ka jingkha ïa u, i phylla ka jingim jong u, ba ka rukom kreh, ka rukom trei, ka rukom leh jong ki phylla. Te namar kata ki briew ki tip. Ïa nga la mang, na ka bynta ka jingim. Bad u Ïoannis u la im, u dei u nongkrat lynti, u nongpynbha ïa ka jingwan U Khrist, ka jingkhot ïa ki briew ba kylla bha kylla miat. Ki tip. Pule ha ki saw gospel, ngi kynmaw shaphang ka jingkhot Jisu, 12 ngut. Nga khot ïa phi ym ban tong dohkha, ngan khot ïa phi ban long ki nongtong briew. Sngewthuh ki tip, ïa nga la khot, ïa nga la mang, ïa nga la thmu, ban long u nongtong briew. Haba dei ka dei, nga mut ban ong kumne. Kane ka jingtip ïa ka jingkhot U Blei ïa ngi, ka jingthmu U Blei u thaw ïa ngi, ka dei ka lain jingim jong ngi. Ïa phi la khot ban shongkha shongman. Ïa nga la khot, la thaw ban long kumne, khlem shongkha shongman, ban long lum doh. Ka dei, ka dei kawei. U Blei u thaw ïa nga ban long lum doh. U Blei u thaw ïa phi ban long ki kmie ki kpa. Hooid ngim tip ïa ka na suki suki deng la heh ngi tip ïa ka. Ki apostol, haba sdang ki artatien shaphang Jisu, kim tip, ki tip tang da Jisu la mih pat. Lada ïohi ki shai kdar, pynlong kane ka jingthmu jong u ïa ngi, ban long ki nongtong briew, bad ki la im pura ïa kata ka jinglong nongtong dohkha jong ki. Nongtong dohkha jong ki. Phi bad nga, haba sdang ngim tip. Ngi hap tip ïa ka, kaei ka jingthmu U Blei ïa nga. Kaei ka jingthmu U Blei. Kumno ngan leh? Kaba donkam kane ngi hap hikai, nga la ong mynne. Hap kylli ïa lade kaei ka jingthmu U Blei ïa nga mo. Lada nga leh bha, kato ka nongrim U Blei u thmu ïa nga. Lada nga leh sniew kylli, balei? Hato U Blei u thaw ïa nga ba leh sniew? Em. Thaw ïa nga ba leh bha. Hap kylli. Hap puson ïa lade. Hap pyrkhat ïa lade. Kylli ruh da kiwei. Ki khun kylli na i mei pa, mei pa, kaei ka jingthmu U Blei ïa nga? Hato Bah Joseph H u long riewkai? Ha kane ka juk, lada ngim sumar bha, lada ngim tip ka jingthmu ba U Blei u thmu ïa ngi, ngi lah ba ka long riewkai. Kiba riewkai. Ym tip jingthmu shu ïa khlem don jing, ïa ei sdang, ïa ei kut shu kumto. Ba ma bha. Namar kata ka jingtip ïa kaei ka jingthmu ba U Blei u hikai ngi, donkam bha ban tip. Da kaba tip ïa ka ngi leh bha. Namar kata ngi hap wad, ngi hap kylli. Ngi kynmaw ha kata kitab Jingstad, kitab Jingstad, lynnong ba 7, 15, lynnong ba 7, 20. Kynmaw u Solomon u syiem bakhraw. U Solomon u sngewthuh u ong, ïa nga la jied ban long bakhraw. Blei u la thaw ïa nga ban long bakhraw. Kwah kawei ka jinglong, ban kham khraw shuh shuh. Te u duwai ha U Blei. Blei ïarap ïa nga, ai lem sa ïa nga kawei ka jingshemphang. Ngam kwah ïa ka spah ka phew, ai nga tang kawei ka jingai, ka jingshemphang, kumno ban nang ban synshar ïa ki paid jong nga. U Blei u la kmen. Te, nga da tharai men pan ai nga ka spah ka phew, ai nga kata, me pan, shemphang ka jingshemphang, ban leh bha ïa ki briew, te U Blei u ong, men U Blei u ai. Ban tip ïa ka mon jong U Blei. Hap duwai ha U Blei. Phi ki samla, phi ki khynnah rit, bad ngi ba rangbah, hap duwai Blei. Kaei ka jingthmu jong me ïa nga. Ngi ba la tymmen jan kut ka rta. Are, ngi leit sha U Blei da kaba tip. Mynne ngi ong ngi dei ki nongshong basa, ngi dei ban tip, ngi leit sha U Blei da kaba tip. Kane ka saiñdur U Blei ïa nga, dei ban im ïa ka. Ngi dei ban im ïa ka. Kylli da ki briew, duwai ha U Blei. Kiwei ki hikai ïa ngi. Ngi kynmaw, kitab Samuel, ka lynnong kaba 3, 6 ter ter haduh 9. Ba kane ngi shaphang u Samuel bad u Eli. Katba u Samuel u dang ïohthiah, ka sngew ka sur kaba khot ïa u, Samuel, Samuel. Peit shane sdang ïa u, sngew tang ka sur, hangne nga don. Ka jot ka jah ka sur. Ha kaba lai sien, ka sur ka ong, khie leit thiah. Nga la ong lypa ïa ka mynta, khie leit thiah, lada don mano mano ba ong biang ïa phi, ong hangne nga don, nga kloi ban leh. U Eli u hikai ïa u Samuel, hikai ban shem, ban tip ïa kaei kaba U Blei u thmu ïa u Samuel ban leh. Kane hikai ïa ngi, ngi ki rangbah, ngi ki longkmie, ngi ki longkpa, haba hikai ki khun jong ngi kaei ka lynti jingim ki dei ban leh. Kaei kaba U Blei u kwah ïa ki ban im bha im miat, ba ki pynbha ïa lade, pynbha ïa kiwei pat, pynbha ïa ka imlang sahlang. Te namar kata ka jingtip, ka jingthmu ba U Blei u mang ïa ngi, u thaw ïa ngi, kumba ong u Jeremiah mynne nga la pule ïa phi. Jeremiah u la ong, u la shah jied da U Blei ban long prophet. Ha ka jinglong prophet u la mad jingeh. Phi pule ka lynnong 18, 18, kumno ki Jiw ki pyrshah ïa u, hapdeng kita ruh um shym la kynran dien, u ong kumno, u ong ba U Blei u la mang ïa nga mynta kane, U Blei u thmu mynta kane, u ïaineh haduh ba kut ban long prophet. Ka dei ban long kumta. Kajuh kane ka kitab Jeremiah lynnong ba nyngkong, 1, 4, 5. U Blei u ong shuwa ban thaw ïa phi, don jingmut ïa phi. Peit. U Blei shuwa ban thaw don jingmut, nga la thaw ïa phi, u ong, nga la pynkyntang ïa phi. Ba phin tip ïa ka saiñdur U Blei, ba phin im ïa ka saiñdur jong U Blei, hangta phin sa im bha im miat. Paralok ïa, baroh ba sngap ha kane ka janmiet, ngin ai ni pynleh ding, ngin nang pynpyrkhat ïa phi. Hato phi tip ïa ka saiñdur jong U Blei? Lada phi tip, sngewbha pyrkhat, sngewbha puson, sngewbha duwai Blei, sngewbha kylli da ki lok. Bad pynïa phi la tip, im ka jingim babha. La baroh shi katta ka shu im khlem tip ïa ka thong. Ka dei ka thong. Ka thong U Blei ïa ngi. Lada ngim tip ïa kata ka jingthmu U Blei, ngim sa im bha. Dei halor kane nongrim ba u Paulus bakhuid ha ka shithi ba ar jong u sha ki nong Korinth 5:17 u ong, ki briew ba don ïa U Blei ki dei kiei? Ki dei ki briew kiba thymmai. Ki dei ki jingthaw ba thymmai. Lada ngi pat tip ïa ka thong, ïa ka jingthmu balei U Blei u thaw ïa ngi, lada ngi pat tip, mynta ngi pyrkhat, ngi duwai Blei, ngi puson, ngin sa tip bad ngin sa kylla long biang ki briew kiba thymmai, ki jingthaw ba thymmai. Lada ka rta jong ka la noh, shu ïaid kumto khlem don kane, kumta ka dei ka por jong ngi ban khie na kata ka jingïohthiah jong ngi bad ngin sa kylla bha kylla miat. Ba ar, ba bud. Haba ngi tip ïa ka thaiñ U Blei ïa ngi, ngi im bha. Ngi shimet ngi im bha. Ngi pyrshang la ka long kaba eh. Ba lada dang sdang ngim tip ïa ka, shiteng rta ngi tip ïa ka, ngin sa leh bha. Ban dang la tip ïa ka thmu Blei im bha ïa ka. Rai kut ban im bha ïa ka. Phi ba shong kha shong man, te thmu Blei ïa nga ban shong kurim. Nga u kpa nga ka kmie, thmu Blei ïa nga tha ban kha ban roi, ban pynroi ka pyrthei. Im bha jong kpa, im bha ka jong kmie. Wat duh ïa ka. He kane ka juk jong ngi phi sa kma ka shong kha shong man. Are la pynkheiñ ïa ka jingthmu jong U Blei ngi la duh ïa ka. Tang namar ka jingeh kumne kumtai. Tang namar kane ta em kam dei re. Phi peit, phi peit sha U Blei jong ngi Trai jong ngi Jisu Khrist. U Blei, u briew pura, shah shitom shah ïap, haduh ba kut shah shitom shah ïap. Namar u tip ka jingthmu u kpa ïa u Blei u kpa na bynta jong u ban shah ïap na bynta jong ngi. Te halor kane ba u Ïoannis ha ka lynnong ba 3:16 u ong, U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u la phah ïa u jong u khun ba marwei. Ym ban pynrem ïa ka, ban pynim ïa ka. Te ka jingthmu U Blei u phah ïa u Jisu Khrist ban pynim. Te ngi ruh paralok ba ïeit, nga kyrpad ïa phi, ngin ïa puson, ngin ïa mir, ngin sa ïoh ka jingmut. U Blei u buh ka thong ba ngin ai jingim lade. Kaba ar, ngin ai jingim ïa ka community, ka kynhun ba ngi don. Ka ïing ka sem ba nga don. Ba nga im bha ka jingkhot U Blei kum u kpa, kum u khun, kum ki khun. Im bha ka jinglong khun, jinglong kpa, jinglong kmie. Ka long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem. He sngewsih. Ym dei ba ka dei kti, ym dei ba ka beiñ. Teng teng ki ïing ki sem jong ngi kim dei shuh kita ki ïing ki sem kumba dei ban long. Ki ïing ki sem ïa kynad, ki ïing ki sem ïa pait ïa pra. Balei? Namar ngim tip ïa kaei ka saiñdur, kaei ka jingthmu U Blei u thaw ïa ngi. Ka dei ka lain jingim. Bad ha kane ka juk ngi i, ki khynnah jong ngi ki leh kumno, ki leh skul, ki leh da ki lain. Shu leh general kum, shu pass general, shu pass BA general, ki leh ka specialization. Kawei ka subject nga dei ban leh, kane ka lain ngan shim science, ngan shim commerce, ngan shim kane katai. Ban leh aïu, ban dup im lashai, ban dup leh bha lashai. Kane ka jingim, ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi ruh. Nga hap tip ïa kane ka jingthmu U Blei bad ka dei ban im kyrpang ïa ka. Bad kan sa long ka jingkyrkhu ïa lade ïa kiwei. Ki briew ki bym tip ïa ka thong ka wanrah ka jingsniew ha ïing ha sem. Ki bym don ïa U Blei. Ka jingtip ïa ka jingthmu jong U Blei, jingthmu jong U Blei ka mut ka jingdon ïa U Blei. Jingdon ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Te la dei halor kane ka nongrim ka Salm 127 ka ong, lymda U Trai u tei ka ïing, te noei ba tei ïa ka. Lymda u nongap phira, Blei U Trai u ap ïa ka, te noei ka nongap phira peit. Te U Blei ba ai ngi ka jingim, ba ai ngi ka met ka phad, u don ka jingthmu namar kata, ngap im ïa ka. Ngi pule kato ka kitab Deuteronomi, lynnong ba 4, 7. U ong ba kata ka jaitbynriew kaba khraw tam. Kita ki briew, ki riew shimet kiba khraw tam, ki briew kiba don ïa U Blei. Ki briew ba don ïa ka saiñdur jong U Blei. Ki briew ba don ïa ka jingthmu jong U Blei, ki dei ki briew ba khraw tam. Nga pynkut ha kane ka miet ban ong kumne paralok. To ngan ïa kylli hato phi tip ka jingthmu U Blei na bynta jong phi? Ngi dei ban tip. Ngin kut ka rta jong ngi dei ban tip. Leit sha U Blei da kaba ngi tip. Leit sha U Blei da kaba tip, kaba mut da kaba tip ngin sa im bha mynmiet, da kaba tip ngin sa leh bha ïa ki para briew, da kaba tip ngin leh bha ïa ki kam mynsiem jong ngi, da kaba tip ïa ka saiñdur jong U Blei, ngin leh bha ïa ki kam ki jam jong ngi. Lymda kumta, ki shu long malu mala. Jingim malu mala, jingïadei briew malu mala, ki kam ki jam malu mala, te ngim poi thong ei ei ruh em. Nga pynkut namar kata nga duwai Blei, ba Blei kyrkhu ïa phi ba sngap, kyrkhu ïa nga, ba ngi mynta ka miet ngi ïa kylli ïa lade. Hato nga im mo ïa ka jingthmu U Blei ba ai ïa nga? Wat im thurmur. Keino im thurmur? Klet noh kine kitai. Phai biang, kyndit thiah noh na kata ka jingbymtip, tip noh. Bad phin sa i, ka sa pynphuh pynphieng ka jingim jong shimet, bad ka pynphuh pynphieng kumba nga ong ïa ka kynhun ba ngi don. Te namar kata to ngin duwai ha U Blei, U Blei kyrkhu ka doh ïa ka jinghikai niam jong ngi, kaba long ka jingkyrkhu ïa ngi, jingkyrkhu ïa kiwei pat kiba ïoh bynta bad ngi ïa ka jinghikai niam jong ngi. Blei Trai Kynrad, khublei shibun. Te pynkynmaw ïa ngi kawei ka jingpynkynmaw ba donkam tam. Pleng me thaw ïa ngi da ka jingthmu. Ym thaw sep ei ïa ngi. Ka jingthmu ba myntoi ka jingim shimet, ka jingthmu ba myntoi ka imlang sahlang, ka jingthmu kaba ai jingmyntoi ka kynhun ba ngi don. Ïarap ïa ngi ban tip ïa kane. Lada ngim pat tip ïa kane, ban riew noh, ngin tip noh. Lada ngim pat shem ïa ka, ngin wad noh. Lada ngim pat shem ïa ka, ngin duwai Blei noh. Bad lada ngi duwai Blei, me ba thaw ïa kane, ba ai ngi da ka jingthmu, ai ngin shem ïa ka, ai ngin ïoh ïa ka, Kan wanrah jingkyrkhu ïa ngi, kan wanrah jingkyrkhu ïa ki pat. Kyrkhu Blei ïa ki ba sahap. Kyrkhu Blei ïa ki kan rah. Ai pat Blei ïa ki ka jingkoit jingkhiah met mynsiem. Ai Blei ïa ki ka jingshemphang ban tip kaei jingthmu jong phi, jong me ïa ki. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. U Blei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.